Welcome to Meghalaya Cuisine. Ngapdiang sungabhai phi baro ki bapet ya ka Meghalaya Cuisine channel. Ko parlok bait menta kasngi ngapdi ya phi ya ka rukom shet jong ka dok masi gravy. Kane ka jing shet ka bang hadu kata namar lada phi bam ya ka pin sngiu tho ba ki jing shot jing ber bat ki mostly masla ki darung shisha hapo ka dok. Kane ka jing shet ka de ka wainap deng ki style ba ki bru muslim ki jing shet ya ka dok masi. Te lada pi ko mentip kham benya sngobha ben pe ek video hadu bakan dakun. Ine ki long ki jindan kam. Jindan kam yu sok marit, ilaichi, long, runsun, sieng, pian, bat kum juru ya usok menken. Ya ki jindan kam ngan sabu hapo ka description. Ya ki muslim musla ngan teliat no lengba ka jing yarap jong ka mixer pila ru ban teliat ha umau. Ha kini ka jing shet jong ha ngan pendan kam shi kilo ka dok masi. Ngalat the ya ka umpnyang refine. Ngan sedi no ya ilaichi bat long ha ka umpnyang. Ngan sedi no iki masla balak teliat ha ka umpnyang. Ngalah sedi lang ro ya uslah terpan. Ngalah pun ro ya kene ka mixer. Ngalah ber usin rai arsamon. Ngalah ber saya urat chili powder. Ngan sedi no ikini ki dok mesi. Ngalah ber mlu si samon. Ko parlok hakane ka pol phim de bantap ya ka cooker. Ko parlok pi bakal asdang sebo. Mene pilai draki khmat ngai tang khandiat. Ngaklam ai bun. Hendrei ka kleng ka kala umpnyang hi dalade. Ko parlok hakani ka jing shet ngan pendon kamro ya kane ka masala. Kane ka masala kade ka ba ime isnahi dalade. Kane kade ka jira long bat ilaichi ka ba isdi terkhong ha ka karai klam umpnyang nang ta italian ha ka grinder. Ngala ber ya uneu masla ba ngala pen iya phimta. Nang ta deban kieng bha. Ani ka jing ibang pi kini kita dem baklun semua tangan badai. Ko parlok lada ka jing shet jong pi kam pat long gravy kumne kata kamut ka dok masi jong pi ka duna klen lane pila ru ban ai ka umpnyang khambun ha ka pot ba pis di. Yu kalau asdang ing na try te kumta ngan ai no shimak. Ngan tap khop no bat ngan ap haduk bakan dapa nriu sin. Kajing shet jonga kalai bat kala bang ru hadu kata-kata kabangam nang ban batai. Pin singu thu ya kata kajing bang lada pi shet hi delade. O parlok pila ru ban sen ya kidur jong pi ke ba pi follow ya kane ka recipe jonga. Ha ka Instagram ka banga ai karteng kum ka Meghalaya Cuisine. Te pila ban tek shanga. O parlok pila ban ba me kane ka do. Ha ka por ba pi shet ya ka alu paratha. Kadon ka recipe ngalabu ha ka description pila ban page pila ban bam mi kani ka do bat ka ja jong pi
Lada pide ki nong page ki bathamai ngobha ban subscribe bat kumjuru ban share ya kani ke channel. Kublai shibun.